Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karun lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor mata ka step. Penbena ka World Health Organization ba u novel coronavirus ulang uknyang jingpang ubabu ya ka pertai baro ka wai haka jingma bat kumta don kam ya ka jingpej adakar da baro. Ka sarkar India ka long ka balakloy banyak keren halor ki jing baro haka bayadai bar kayo ka kot haka dorbar mang tengka jong kari ka ban sedang menta kesni ong menteri rang bakdo Narendra Modi. Hadian ka jing ai jing hikai pentebet lang ya kisipai India bat China an penlong saya ka jing hikai pentebet lang ya kisipai India bat Bangladesh ha umroy na do ka lai tarik mentau benai. Ki khubor ki babnya. Ka World Health Organization WHO kala penbena ba uknyang jingpang novel coronavirus ulong uknyang jingpang ubabu ya ka pertai baro kawai haka jingma bat kumta don kam ya ka jingpej adakar da baro. Ukliat jangka WHO u Tedros Ghebreyesus ulaong ba kabapen kuslai yaki kalong ya kabor jang uni uknyang jingpang ban pur sapriang shekiri ki bakhamtlot bat duna kilat ay jing sumarpang. Kam haswa kani u Tedros ulale sa China banyak kendo ya u Presiden kanikari u Xi Jinping bat ulaong babaro ngidai banyak trailang ban khanglat bat pensange ya kajing sapriang uni uknyang jingpang. Kajing don kibriu kibelayap ha China na uni uknyang jingpang kala kiyo siya ka ars pa khat laingut bat kidon hado kanda hajar news pa angut kibriu ha kanikari kibela syakta ha uni uknyang jingpang. Kidan ru palat shis pa angut kibriu hakikat khandai teli kiri shabar ka China kibla syakta hauk nyang jingpang novel coronavirus. Kom ka jingpej adakar ya ka jing sapriang uknyang jingpang coronavirus ka Airports Authority jongkari India ka bapet ya ka thain satay lamingi kalabo ya kijaka kerpang hakat lengson loka priya Gopinath Bordoloi ha Guwahati ban examen ya kitu kinonglet nang wan kibawan na bari na badai tang hakani ka kat lengson ba ki lengson kibawan na Singapore bat Bhutan ki juhiar khandau ka khubor ka thu ba kini ki jilla kiba ngan puli bai ka tu ka khubor ka thu ba yakini ki jaka kerpang labu da ka jingirap jong ka sarkar Assam u menteri ka kwat ka khya jong ka jila Assam u Piyush Hazarika u le thu ba yakinong pathai khubor hane gasni ba kidon live hongot ki doktor bat nurse nakatnat ka kwat ka khya ki ban shong duty shipho ngot hakatai ka kat lengsun ban examen ki brio hado menta ampat shimlalap ya unu nekanu kanu ko brio ki bela syakta ha uni uknyang jingpang nakani ka kat lengsun. Menteri rang bakdo Narendra Modi ulaong baka sarkar India kalong ka balakloy banyak kren halor ki jing baro haka bede baka yok kokot haka dorbar mang tengka jong ka ying dorbar thau an kari kaban sedang menta kasni haka bakren haka jing lang jong baro ki seng sanhima Modi ula priang snobha ya ka jing ai jing mut dajan baro ki dekhot ka ying dorbar thau an kari baha ka ni ka kanti ka dorbar mang tengka kan khamplek por haka bakren halor ka long ka man jong ka yok kokot akari kum baka long menta. Nalor kani menteri rang bakdo kari ula kentu ya baro ki dekhot kaying dorbar thau an kari ban pet kumlo kari kala ban pen mentoy yaladi nakalong kaman jong kayo kakot haka perthai baro kawai kum bakalong menta ula ben rap shu ba lada ki dekhot kaying dorbar ken la ban kedau ya kalenti ka badai haka bedai ba ki kam ki bala ban yarap ban kentiu ya kayo kakot jong kari ha badang shu sedang senam kumne kanong ka babha ya kari hi baro kawai. Kakot lung jingtip halor ka roy kapar hakayo kakot jongka ri India ka bala jupen mit shisien shisnam ka economic survey arhajar khat kandai arhajar arphau kalabu ba kayo kakot jongka ri India kan kiu dah henriu hadu henriu point san nakashispa ha usnam pisa tengka uban wan kata nadu kashitarik uyayong menta usnam. Ka Nirmala Sitharaman Menteri Pelatengka kari India kala wanra yakimat yakren balatho hakani kakot hakmat baro ki dekhot kaying dorbar thau an kari hanen kasni katkum ki jing tho hakani kakot laong bakalong ka badan kam ban wanra yakijing penthamai ki ban pensuk yakakhai pateng hakari shu ki jing tho hakani kakot ki thu balada kari India ka kwa ban kot shakathong ban long kari ka bayo kaba kayo kakot jongka kan poi shaka $1 trillion katkum ka pisa US kan hab ban penni yaki an ki ban penslur bat yarap yaka khai ka pateng da ka pen klan yaka yaw ka hat bat pensuk yaki nong khai ban sedang lani penhe yaki kam jongki kani kadai ko All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor
Hadian ka jing ai jing hikai pentibet lang ya kishipai India bat China. An penlong saya ka jing hikai pentibet lang ya kishipai India bat Bangladesh ha umroi na do kalai tarik urumphang arhajar arpau. Kane ka jing hikai pentibet yakini ki arkan huon kan ne khat sau snilenter bat la penlong ya ka kum shibenta jong ka jing ya trei ha pedang kishipai India bat Bangladesh ya tho uwai officer. Ya kan ne ka jing hikai pentibet lang la penlong ru na ka bentaban wanra ya ka jing sngot ho jingmut ha pedang kini ki arkan huon ha kalyang ka jing pendon kam ya ki boit bat kalariti bat ban nang kham pen klan shushu ya ka jing shanya iwei bat ka jing ya trailang Kari India kalapha ya ka wai ka liang sun jongka Air India kerpang na ka bentaban le shaw ya kinong India na Wuhan China hadian ba okhyang jingpang coronavirus ula sapryang bat shim ya ka jing em jong ki spa ngut ki brio ki basang basa ha ka tai ka jaka kane ka liang sun kalami na Delhi hanin ka sngi rengkat khan rengut kinong trai kane ka dai ka liang sun ka ban ning kong ka ban lekket ya kinong India na ka tai ka jaka ki nong tray ki bala let lang kin am hiar na kaling sun kin am ya khle than bat kitu ki bawan na Wuhan bat kin phangru ya ki tiar ban yada ya ladi na utai ukhyang jingpang u nong lam ktien katnat ki kambari kari India u Ravish Kumar ulet hu bakari India kala dep kerpat ya ka China ban pelat ya ki nong India ki badan ha Wuhan ban wan phaino shalakari U President Ramnath Kovind ulaong hanin kasni baka Citizenship Amendment Act kalong kaan ka ban yaisa kan mau ha ka history bat kani kaan kalapen urlong ya ka jingthrang jong ukpa ka jat ban riu Mahatma Gandhi sho ulet ho bahadian ka jingphia ya kari India u Mahatma Gandhi ulaong baki Hindu bat ki Sikh na Pakistan ki bamkwa ban shong ban sa hangto kila ban wan shong shari India bat bakadai ka kamram jong ka sarkar India ban ai ya ka jing em ka basok basanya ki ha ka bekran ha ka jing yalang jong ki khot ka Lok Sabha bat Rajya Sabha u Kovin ulaong baka jing yakran bat yatai da ka ba snothu halor kanu ka mat yakran ka pen khlang ya ka sanshar pat ba Henry ki jing pen kulmar ba ka jing umsnam haba persha ya kanu ka kam ka pen tulat ya ka nalor kani u Kovin ulaong ru ba ki nong shong snong kari kila dawa ya ka India ka bathamai na ka sarkar ka bamunta bat kumta kala buat ya ka jing ong ka jing kershan ya baro ka roy ka par ya baro bat ka jing shanya ya baro Ulat ka jilla Nagaland URM Ravi ulapan bina baka jingjit lampang thamai na ka benta ka dorbar thawan jong kani ka jilla kan long ha ka nyu tarik urumphang arhajar arpau ha ka bede bakani u secretary jong ka secretariat ka jilla Nagaland u Dr PJ Anthony ulapan bina baka tarik ban thep kerteng kan sedang na do ka lai tarik urumphang ha ka por khatwe beje min step ha do ka san tarik urumphang ha ka por khat ar beje no phaisni ka tarik banweng kerteng na kani ka election kan long ha ka san tarik urumphang na do ka por shi beje hado lai beje no phaisni kumban chupen kan mau hadian ka jingkhlat no jong ulampang ka yung darbar thau ain ka Nagaland u Vikho o Yoshu ha ka lai phau tarik no pra jong usnam baladap u S Longkuma u balong usambot lampang ulashim ya ka benta kum ulampang shipor jong ka yung darbar thau ain ka jilla Nagaland Armut Kisnar Rang jong kaseng People's Democratic Council of Karbi Longri PDCK kila Shakam ha kipat ba ha district Karbi Anglong katba kidang let dawa pisana ki yatho ka khubor bala penmi da ka headquarter jong ki pulet Assam hanin kasni kini ki armut kila Shakam ha kipat ba ha kasnong Virvar Saiteron yatho shosho ka khubor bat kidai ki bana kisnong bapher ki bahap hapo ka Dokmuka police station Layathu bakini ki arngut kila mensaw namar baki pat ba kila syok ladat yaki haswa ban IT no yaki haki pulet ka khubor bala pelai daki pulet Assam kaya thu bakini ki arngut kidai ki betrei janbha bat ukhli ka sang PDCK u David Mukrang bat kila yo kurup naki yaki yaka kot tho reset jong kani ka sang ringkat bat ki wei ki kot kisla ka jing to oket yakini ki arngut kadang ya shaprang menta Bat kat tu ngila poy ka bakot jong khubor ka bala wanchapi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka por prabajing nya so ba ka Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka banbuat ka khubor ka tin Pareng ka por prakhasan minute kani ka dai ka All India Radio Shillong